India Mihngi, ka channel ban wanrah khubor ba man la ka sngi. Kum shi bynta ban ai mynsiem bad pynshlur ïa ki samla pule kiba pass bha hapoh ka Mawlai constituency, ha ka sngi Saitjaiñ ka 6 tarik u Nailar 2022, ki khynnah samla kiba la pass bha ha une u snem ki don haduh 105 ngut bad kiba la shah pynkup burom da ki syrnot bad da ki song pisa ha ka program kaba la tip kum ka Excellence Academic Award 2022, ba la shim khia da i MLA jong ka thaiñ Mawlai u Bah P.T. Sawkmie, ba la pynlong ha Mawlai Parish Hall, Phutmawri. Ha kane ka sngi la pynphuh pynphieng ïa ka jingpynkup burom da ka jingïadon ryngkat lang u Bah P.T. Sawkmie, MLA jong ka Mawlai constituency, bad ka longiang ka jong u, u Lamphang ka ïing dorbar thaw aiñ, u Bah Metbah Lyngdoh kum u kongsan ban pynkup burom ïa ki samla kiba pass bha ha ka exams matric, Higher Secondary School Leaving Certificate jong ka MBOSE, ka ICSE bad jong ka CBSE. La ïoh ban pynshongshit ruh ïa ka program da ka jingrwai jong u Bah Banker Kharkongor na ki khynnah Sacred Heart Girls, O.M. Roy Higher Secondary School, Christ Church Higher Secondary School Mawlai bad Phutmawri Presbyterian Higher Secondary School. Ha kane ka sngi la ïoh jingkren na u Bah P.T. Sawkmie, Bah Homer Kharkongor, President Mawlai Circle, ka Principal jong ka Christ Church Higher Secondary School, i Kong Ai Nongneng bad kiwei kiwei. Ha kane ka jingpynkup burom la ïadon ryngkat lang ki nongïalam ka KSU, FKJGP, HYC jong ka Mawlai Circle, ki longkmie ki longkpa, ki khun samla haduh ki hep ki barit. I Alicia B. Kharjana, iba la ïoh ïa ka distinction ha ka English. Ngi phi tip, u RJ hapoh Red FM u ong, u wan Amitabh. Ong ta te ong ngi sngewkmen ïa u RJ, ai khublei kyrpang RJ. Dei la ai la jong ka sap. La ka jong ka sap u Blei ai ha ka jingkieng ba donkam, ngin pyndonkam hok ïa ka sap ba u Blei ai, ka jingpeit ha kine ki sngi mynta. Phi nang ban kren, ïoh pisa. Phi nang pat ïa, ïoh pisa. Phi nang ban ïa wit ïa ïoh, lang phi nang ban khie kam, phi nang ban khie, khie pynlait, lait pat di bnat ïoh pisa. Arji long kumta. Bah Banker wei di samla ni sngewkmen. Di ai ka jong ka sap kaba kyrpang na ka liang jong i. Kaba mynne na ka liang arji, na ka Banker, u sngewtrun noh i, u sngewjur noh i, u sngewphi noh i mynta. Baroh ka ki sngewbha dohnud. Bad actor, bad actress, ba na dong sdang la don ba Banker. Bah Banker wei lei ki, ka la long talented singer. Lei kan bi lok jngai, kon jngai, Bah Banker. Pynïeng Bah Banker hapoh stage. Ong Bah Banker, rwai ki Bah P.T. Sawkmie. Mynta mynta la man rwai. Mo, mynne shong tung shong la sha rwai, kumta la rwai. Kine ki bynta ba sah. Blei la ai la ka jong ba sah. God has a plan and purpose to all of us. Blei la ka jong plan namar ka jong nga jong phi. Dei u khynnah. Hano myndong, na ka jong ka skul, ka skul jong ka dei kaba rit. Don kawei ka jingmut ba la shai ynda nga la pass. Na ka kham bit kham biang. Ngan pynshna ïa kane ka skul da ka building kaba bha. Trei shitom. Bad ka poi ka por, la jong nga la long la jong la kham bit kham biang pynshna, u pynshna ïa ka skul, pynshna ïa ka skul building ha kata ka jaka. Namar kata ka jaka, kata ka jaka nongdong, ki sngewthuh nongdong, kaba eh bha haduh katta katta. Ïa ha kane ka phareng, become rich, it doesn't mean how much money you have in your bank account. Main important is your heart. Ki ong, kano ka, ha ka field si. Kam jong kum ka ba, kam mut eh na ka ki ka long, kano ka pisa hapoh account jong ki. Ba phi leh ki 25 ka long ka dohnud ka jong phi. Kaei ka dohnud jong phi? Ban leh bha. Ki don bun ki briew ki don pa ha ka jingmut jingpyrkhat. La shai ynda la kham bit kham biang. Na ka liang jong nga ngan leh kane katai. Become rich, it doesn't mean you have how much money in your bank account. Main important is your heart. Ka jingmut ka long, kaba kham kongsan. Ym dei kano ka pisa phi don. Ba kham kongsan ka mynsiem. Donkam ïa ka mynsiem kaba bha. Ka mynsiem kaba ïarap. Bad ka mynsiem ban leh bha na bynta kiwei. Be kind to others. Long kiba leh bha na bynta kiwei. Baroh ngi dei Khristan. Ngait skhem ïa U Blei, kumba kren mynne ïa ka Aisel, na ka liang jong ngi donkam ban long ki khynnah babha. Ki khynnah babha, ki wan na ka nongïing babha. Ki kmie ki kpa babha, ki sei ki khun babha. Ngi sngewkmen. Ki khun, ki kmie ki kpa, ki kmie ki kpa babha. Ki sei ki sister, ki sei ki father, ki sei mynta ki, ban ki pastor, bad ki ïing babha. Ki kmie ki kpa babha, ki sei khun babha. Nga ju ong ïa ki kmie ki kpa. Na ka liang jong phi, shu hap burom, hap burom na ka liang jong phi baroh mut. Ki kmie ki kpa to ka met ba kaba heh, ba ka jong ki sla ruh kiba jyrngam. Ba nga ngeit skhem ba u snem 2023 na ka liang jong ki paidbah jong ka jylla hi baroh kawei kin phai kin khmih sha ka seng UDP, ba nga ngeit skhem i Shlong Nonglam ban peit na ka bynta jong ka jylla hi baroh kawei. Nga sngewkmen haba nga phai na ka bynta jong i. Wei rangbah mynnin haba ïa shongkai, ïa ka khana ïa nga sngewkmen, ba met ba long briew babha, ba don ka jinglong babha, ba ngeit skhem. Don hi ka dang kano kano briew sa jied hi ban pynïaid ïa kiei baroh ha rukom kaba dei. Ai khublei kyrpang na ka liang jong Parish Priest jong ka Mawlai ba la shah ïa ngi ban pynlong ïa ka program ka jong ngi hangne hapoh ka hall jong ka parish. Mynta ka tu na ka bynta jong ka parish hi baroh kawei. Ngi don hangne na ka liang jong ki father, ngi don hangne ki brother, ngi don hangne ki khynnah skul, ki khynnah convent jong ka parish kiba sah hangne. Ka jingkhublei kyrpang na ka liang jong ngi ïa ka jingshah jong u pynlong ïa ka program ha kane ka por ka mynta. Sha mon jong nga, don Don Bosco. Sha ka liang ka diang jong nga, u don u Jisu, Khun jong U Blei, bad U Blei. Mynta ka sngi haba la ïa ki la pynbiang ïa ka hall, haba pynwan ma nga hangne, ki la kah ïa ka dur jong Don Bosco, ki la kah ïa ka dur jong Jisu. Ong peit, nai kah ïa ka dur jong Jisu, nai kah ïa ka dur jong Blei, namar baroh ki wan hangne ki sa ïoh jingkyrkhu. Kata ka dei ka jingngeit kaba ma ngi ngi ngeit. Ong ngin ym lah ma ngi na ka liang jong ngi, haba long ngi buh ïa ngi dur hangne. Ka mut na ka liang jong ngi ka long ngi mane ban pynkynmaw ba ngi don hapoh ka jingda, hapoh ka jingpeit, ka jingkyrkhu bad ka jingrap ka jong U Blei. Khublei shibun na ka liang jong, na ka liang ki rangbah shnong, ki nongpyndonkam shnong, seng longkmie, seng samla. Ki por mynshuwa. Mynshuwa ki por mynshuwa. Namar ki sngewthuh na ka jingpynpaw ka dang kham pher mynshuwa. Teng teng ki don ki ïing ki sem. U kpa u ba dih, ynda na ka liang jong u, ynda u, na ka liang jong u sneng khun, u sneng da ka ktien phareng. Ki sngewthuh ïa ka phareng ba mynmiet te. La peit na ki sngewthuh ïa ka ktien phareng ki don. Ki kmie ruh kan phareng lang. Ki dei mynta kaba sah ka long hap sngewthuh ka long na ka liang jong ki khun. Ki khun ki don mynta ka bor sngewthuh kaei kaba ki kren. Na ka liang jong ki catch mynta ïa kaei kaba ki kren. Ki kmie ki kpa. Ka dei ka bynta jong ngi haba ngi lam ïa ki khun ki kti jong ngi ha rukom kaba dei. Mynta na ka liang jong ki paralok ngi la kren shakhmat. Ka dei ka por na ka liang jong ngi ka long ba ngin trei shitom. Ki ong in every successful story, there is a story behind. Kano kano mynta u briew u kiew sha lok sha u kiew. Don mynta ka jingthoh khana sha every successful story, there is a pain, problem they are faces. Ki don ki shibun ki baroh. Haba ngi pyrkhat mynta na ka liang jong nga, ki briew kiba kiew shalor. Ngin ïa kren sha uwei na ki nongïalam barim, u late Doctor A P J Kalam, u President barim jong ka India, u wan na ka ïing kaba duk. Haduh katta katta la kyrshan da lade, da lade, da lade, nongtong nongtong ka bor. Thied ka bor, thied ka bor, thied ka bor, thied ka saima, thied ka pang, nongtong ka bor na ka liang jong u. U briew ba khraw, scientist. Haba ngi phai sha ki briew ba khraw, ym tang ki briew ba na shabar kren. Ngi don ki briew ba khraw hapoh jong ka jylla ka jong ngi. Ngi don ki briew ba khraw, ba ki briew ba trei shitom. Ngi kynmaw ïa i Bah Shrelson Marbaniang. Dei uwei na ki business ba dei u briew ba la trei shitom, ba la contribute na ka bynta imlang sahlang. Ngi don pat na ka liang jong ngi i Bah Roderick Nongkynrih. Uwei na ki businessman ba trei shitom, ba trei shitom haduh katta katta. Haba i la khlad i shong ai ki khun, la ïathuh sha ka story jong i, Ka wan dang leit ka mynshuwa ka dei ka shitom. Haduh da poi ka stage long ki shu brok ki tip ka teng bah mo. I wan bre hadien sha Stanley Roy Construction, Stanley Thangkhiew, kine ki briew na ka liang jong, na ka liang jong Bah Chiro, na ka liang Bah Bo, Bah Stanley, kine ki briew kiba leh, na ka im nang sa don bun ki briew kiba im nangne. Don bun ki briew ki ïoh kam ïoh jam nangne. Te ka bynta ba sah hap ban trei shitom. Da ka lyngba ka jingtrei shitom, ngeit skhem da ka liang jong ngi ba ngin sa kiew. Ka jylla, ka jylla Meghalaya jong ngi, ong ko samla ba ïeit jong nga. Mynta ka shong ha phi mynta. Hato na ka liang jong ngi ngi ju kren hangne shi ka dei ka por ba ngin sei mynta ïa ki IAS officer, ki Khasi, ki Jaiñtia, ki Garo, u jong ngi. Te ka bynta kaba sah ka question ka long mynta u jong ngi. U trai jaka, u trai muluk, ha ngi kmen da kiwei u sah hanjit. Te nga ong sngewkmen, mynta ka liang sngewbha u jek, u jek u pass IAS officer. Mynta ka liang u pass IAS officer. Mynta ka liang mynta u sngewkmen u pass IAS officer, sngewkmen. Ka jaitbynriew jong ngi i donkam IAS officer. Ha kine ki sngi mynta. Ha Secretariat la control da ki IAS officer. Nga sngewkhia. Nga la ïoh ka lad. Lai tiar.